India mi ke channel Banwan Rak Khubor Baman Lagasmi. President United States Donald Trump makasih baar ula ong baka Hamas kan mat ika jingie ke bashar kai lada kampiang hapok kendat sngi ika jingiate kula dia suk jong ha Gaza ke baladawa pendamno ika tiatma jong ka kenhun eno Hamas jong ka Palestine. Ngidon ka we ka jingsoi ka bangidon kam bat kata ka jingsoi kan siu ha ka dujok lada kim soi ngakermen bakin soi na ka benta ka jing baha jong kihi bat thau ka ka bakrau shisha la ong utram ha ka general bat admiral jong ka US ha quantitko Virginia. Kamen shua ulayatu hakinong tok khubor ba uai por ya ka Hamas lai ne sausngi ban jubab ya ka te ka jingtmu ya te kular. Kani ka jingtmu ka khot ban sange thma ban perlat ya kinong syara bo da ka Hamas sapo nya pu arkanta. Ban weng ya kitiar ya le jong ka Hamas ban mi no suki ka Israel na Gaza. Bud sa ka bo sinshar hadin ka thma balakli da u dromhi. Kajingyate kadawaru bakile no Hamas kidei ban syak kanta nya ki kam ha ka sarkar ha kalawai. Henry kito ki baban jorban ya imlang ha ka jingsuk NI jingmam. Kiri ki badon bor ha ka pertai kentup ya kari Arab bat kiri Muslim. Kila pdiang subha ya ka tega jingtarwa Henry ka Hamas kampat penmi ya ka jubab jong